Kan ang yat kisngi gipor ka Voice of the People Party kalak samlang ba syaki kendong kencerot jong kani kadong kathan lani hakacila hibarok away. Ban menin hi kajanmit haka artarik unopra arjar arpulai. Ketika parti kalawan ban bensutu pajba bat benskem jengmut ya upajba ya kanong rim kabakadon. Bat ha ketiga sngi kisangut kirang satar na ketiga parti uba adel bet nong rum uba bright star marpenyang Ricky Syngkon bat presiden ketiga parti uba arden embasayomoy kila yo aban wan hiar po kesnong wakadat bat lapalang to mentangnya ngap syua sipor ya kecingkren jong Ricky Syngkon hapo wakadat bat hadin ngin saya beteng ben permi ya kiwe de kinong kren Sob, baga pang kaman sim ka kya ka jing berjabat khat, habangi perkhat pat ya ka loy kaman sawan. Bade ha ka bakum ka ta por. Nasa shem ya ka rai banong bagan, hagri ka kenti, nana ya pi ya ka kti ka mon ka kti ka diang ka jonga, nan ka sha ya pi. Namar bai ngong kumta arhajar sipo ira khot dinga haga ban don minta haga por bi kren chapang kata ka sinshal khadar ka ba khoi kata ka clean politics ka ba kum ubriu ubadon ka jini jingai komo rangba ubadon ka jini tikle komo rangba ubait ila ka jong ka jat ka kanja I soto biang I yakidakishin nado kidigipor oi bilang rung ningkong apo kayen darbar tawan banganget let's say habi yakren yakhana bat kitigipara kibe kitaki paranong sinshar ni kitaki nongelam anget yo baka don ka ek jingma kabab yakani ka jilla ka ek ka jongi yakani ka rib ka jat pun rib ka jongi bat kumta ikren yakani ka clean politics kaba smosi haba perkat ba nadu wa raja shipau ikren nei kam I pai shanuru o arben kejriwal o chief minister menteri dangba jong Delhi uto kren hadin e baden kabo kren chang kata ka sinchar khada ka khoi nei sha Delhi ulala ban pun urlong ye kata batkan no kalong ke jingkar khu ye ke part long shong long hapo Delhi bat ye ka Delhi barok away namar une ubreu oba sotoru ya ka Donkam ban wanra ya ka sinshar khadar ka khoi de kumta na shem ye ka rai hadin shiposlam banyak dan benta bari baden namanya I new breu ramba oba shulet klain sodom klam mantai ya kaban kren ya kane kajing shisha bat kajing Donkam agabede bat kesinshar khadar de kumta ki pamlo dalam mi shakmat banyak dan benta bat baden agaban yasdan ya kane ka party ka Voice of the People Party bat ki breu hagan ko por baki yo smo yana kyo I yana Tiong yang boleh berpilih banten Jakhlia, ialah di kali gekam politics. Batna semua jubah kaki, nama soto, kabangan rai kalong nada tip biang balai bangasiem yang kabakum kani karai, bandrong syakani kajeli, kadaba kalong nama soto yang kani kawai, iakaba Jakhlia Donkam ban pynkhuid iakaba snir Donkam ban pynbha iakaba jot lapra Donkam ban yataipat katakan ika mga soto debat habang persang ban soto iaka politics naka nongrim ka jong ublay na soto ba ublay baka politics si kade kata ka sandur ka jong ublay ka politics kade kata ka ba ublay wala bu bet bu ranti hano wala bu hau breu ya ka ban pet ban kmi ya ka sinshar de khadar ban pet ban kmi ya kita ki jingpalong ki jong ublay baro bat kumta da ka mensin ka ba scam namal ba ka politics ka ba nga soto kamdai ka politics ka bakibon ki kren bakalong ka Jakhlia hanga pada ka party ka jongi ka Voice of the People Party ni soto ye gani ka way baka vip baka politics katakas kam san hima sima kalong ka kam ka bakentan kalong ka kam ka bakentan kalong ka kam ka bla sando doble te komno ngenong bakalong ka Jakhlia kumta da ka mensim ka ba